Shisha kalalong ka jingkemen ya ka Congress Party ya ba yo kat kan result namar balai ba nilai persyang kat bala mengiong ba ni de bangin yo bantawe ke isi ha ka district council jong ka Garo Hills te ngangit ba da kene ki number ka bangi yo kat artli ki seat te nakaliang ki leader jongi ki ba don lupa po Garo Hills u Dr. Mukul Sangma bat kibai ki leader jongi baro kian lai sedang ban ya syong ban ya discuss bat ban lum ban lang ya kita ki MDC baro ki balai job bat nang ta kin perkhat ba kumno ngin pnia ya kata kakam syakmat ban ya kini ban thawi ka isi pi kalong ba poro skat to ngi la Ukraine ya kata hi haba ngi kanbas Garo Hills mandakani ngi kanbas ngi ong ba ka jing bakhla jong ka isi kabarim kaba la sya penkhen ha ka sarkar la sya ka isi kabarim ka bapnya da ka parti NPP ha ka Garo Hills te kane ka parti isi kabarim mensua kala involved bila de ha ki kenja ki kam corruption ka babon ka cerkai ka jelai bat kumjo ba kimsim lala ba kin sensyar hok ya ka district council namar balai batang ya ketulop jongki nong trero kim sumnala bansio jan ars nem tam ya ki tulop jongki nong trero kim sumla bansio wala ki don ha sarkar ndai kim sumla bakin sio ya kata te namar kata upai ba ru ula thaj ula nya bat kumjo ki la persyang hi ban ong banwara no ka jingkala ha ka district council bat da kata ka jing persyang jongki kala seiso ba ka kongres kala tam ya kata kidon kilat le se kiba ngihap ya syong ban penbet ha kena hurukom namar ba kadon kebon ba leakage ha kedo kopor ki jing sio khajana ki tax ru kim poi tikna nangta ka Garo Hills kam ka district council kam de ka district council ka baduk ndai ka de ka district council ka buruspa ba kidon ki natural resources kidon ki forest producers nangta kidon de ki wei kilat ki lenti ki bangi ngitip kom ki tax building tax, house building tax, ki water tax, ki bon bagi kerja tax, kin lum de ki tax ki ba lasu sep baru sikata ngangit balada ka kongres ka syong bat kan ai ka jing syakri ka bahok ka district council kan ya be nadu ka por ba ki dang yakun ya kan election ni sotu ba ki de ki leader ki ba scam bat ki badon bat kit jingmut ba kin ya hakan ikelenti bat bakin don bet bat ke parti kongres hadu kandai ya ke term brokowe